Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U Bah Anno Dominic Lyngkhoi, u shong basa ha ka shnong Mawlangdep, kaba long ka shnong kaba jngai tang kumba 8 kilometer na sor Nongstoiñ, bad uba dei ruh uwei u rangbah uba don shibun ki sap ki phong ha ka tem ka put bad ka rwai ka siaw, u la pynpaw ïa ka jingangnud ba ka sorkar ka dei ban tei noh da ki mini museum ha man la ki district jong ka jylla, khnang ban pynneh pynsah ïa ki tiar put tiar tem bad ïa kiwei kiwei de ki jait tiar kiba la pyndonkam bha da ki mynbarim. Une u rangbah u dei ruh uwei na ki nongshna ïa ki tiar tem tiar put Khasi Nella, bad ym tang ba u shna, hynrei u dei ruh uba ïeit ban lum thup bad ban wad ym tang ki tiar put tiar tem, hynrei wat ïa kiwei pat ki tiar ba la ju pyndonkam da ki mynbarim. Bad ka jingthmu jong u ka long ban ri kyndong khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki pateng ki ban sa wan, khnang ba kin dup tip ïa la ka riti ka dustur bad ïa ka lariti jong u khun Khasi Khara. Haba pud da kane, ki muid bad ki masi janmiet ki wan phai sha la jong ka sem. Ka sawa ïa ka kumba 10 kilometer ka sawa ïa kane ngi sngew. Mynta kane ngi khot ka Marangtheng. Kane ngi kynduh artylli ki siej. Ngi khot ka Marangtheng kane. Da kaba ngi leh kumne ngi tem lang ngi tem Khasi. U nonglum khubor jong ka Batesi TV u la ïoh lad ban ïakynduh markhmat bad u Bah Anno Dominic Lyngkhoi na ka bynta ban wad ka jingtip kaba kham bniah halor ka jingthmu jong u, bad haba rung hapoh ka ïing sah ka jong u la lap ïa shibun ki tiar tem Khasi Nella, kiba kynthup ïa ka ksing, ka nakra, ka ksing padiah, ka ksing kyndoh, ka duitara, ka saitar, ka besli, ka tanglot, ka tangmuri bad ka maringot. Nalor kine ki tiar tem tiar put, u Bah Dominic u la lap thymmai ruh ïa ki tiar tem kum ka shitara, ka saitara bad kiwei kiwei de, bad nalor kata ym tang ba u la lap, hynrei u da tip ruh ïa ka rukom tem ïa kine ki tiar tem thymmai, bad u nang ruh de ban tem bad ban rwai ïa ki sur kiba bang kiba u pynïahap tar bad ka jingtem. Te da kaba burom Batesi, Batesi mo. Te nga sngewtynnat ba ïakynduh lang mynta markhmat. Jingangnud jong nga, nga kwah ba ngan nang pynroi ki tiar put tiar tem. Ngan nang pynroi ki tiar Khasi kiba la jah rngai noh ha kane ka pateng bynriew jong ngi ba mynta. Te ïa ki tiar put tiar tem nga la lum thup, hooid nga la nang naduh ba dang khynnah. Naduh ba dang sharai masi nga la nang ban shna ïa ki tiar put tiar tem kawei hadien kawei. Hynrei ym baroh, hynrei nga la lah kumba lai saw tylli ha por ba dang khynnah. Te hadien pat nga angnud ba don ko ïoh, dang ïoh lad ngan shna kawei ka ïing ban buh kine ki tiar Khasi. Te ba bun ma ki tiar Khasi. Te mynta la 10 snem, kumba 15, 20 snem mynta nga la lum kawei ka tiar hadien kawei nga shna. Te hooid nga dang lah tang shiteng shiliang ki tiar tem. Te nga dang angnud nangne shakhmat ruh kaba la sdang naduh snem 2000 nga la sdang ban buh ïa kine ki tiar Khasi na kawei hadien kawei ba Hynrei mynshuwa nga shna bun, hynrei bun ba ki wan ki paralok nga shu ai suk bha noh ïa ki, ba ki ong ngi donkam ban tem ban put. Te kumta nga ruh nga kloi, hynrei hadien pat nga sngewthuh ba ban shu ai ki paralok wei ruh nga ai, wei ruh nga ai, hynrei kim pyndonkam hok, kumta mut ba nga la thaw lad noh ban buh da kawei ka ïing ban buh ïa ki tiar put tiar tem Khasi. Naduh ka nakra, ki ksing, ki padiah, ki kynshaw, ki bisli, ki tanglot, kumba 30 jait tylli ki tiar tem. Te nga la lah mynta jan dep baroh, sa tang katto katne nga ngeit ba nga dang ïoh ka met kaba koit ba khiah, nga dang lah pynbha shuh shuh ïa kine ki tiar put tiar tem. Sa katto katne snem, sa kumba 5 snem eh nga la dep ïa baroh kine ki tiar tem ki jingangnud jong nga. Te nangta pat sa kine ki tiar, ki khoh, ki prah, ki trop, ki star, ki knup, ki tiar Khasi jong ngi, te la sdang ban jah rngai. Ïa kine ruh nga la phah thaiñ, nga la thaiñ hi da lade, nga la shna ruh. Tangba tang lade ngam lah. Namar haba nga la thoh ki list ter ki tiar Khasi, ki tiar pyndonkam u Khasi Khara jong ngi, ki don kumba 200 jait. Te bad tiar put bad tiar tem, bad kine ki tiar Khasi, kine ki tiar Khasi, ki heritage Khasi, ki don kumba 200 jait eh. Te kumta nga hap donkam na ki kti kamon, ki kti kadiang jong ki paralok ba kin ïa noh donation lem lane kin ïa ai lem lane haba nga ong ïa ki shna ïa kata, shna ïa kata, ki dei ban pyndep la kumno kumno snem. Te nga kwah ïa kine ruh ngan lum thup, bad kine ki jinglum thup jong nga ki long kiba myntoi ïa ki pateng ban wan bad ïa ki longdien mandien ba kin ïohi kata ka tiar Khasi. Mynta la nga shu ong ïa phi, kano te khohsnei, ka khohsnei bun ngim ïohi, ngim thuh shuh ha ka thaiñ Nongstoiñ jong ngi. Kano te ka khoh trop, hooid ka khoh trop kane ka don kato kane ba thaiñ. No uta u sup ngam lah, ngam ïohi shuh uta u sup. Mynba dang khynnah ma nga, i pa i thied ita u sup na poh Rilang, na Ïew Rilang. Te na Ïew Rilang wan thied uta u sup, bad haduh ba dang khynnah ma nga, nga la ïohi uta u sup ba ki buh kba, buh ba symbai. Nangta pat mynta la ong ngin ïohi kano kata khohkhi, ta khohkhi ha kane pateng jong ngi ngim ïohi shuh. Kano kata ka ruh bet kba ngim ïohi shuh. Te nga la ïohi, nga la buh kato kane hangne ha ïing ïa kita ki tiar Khasi. Hynrei nga angnud, nga dang kwah, nga dang jngi ïa kane ka kor shor ba nga dang kwah mano mano ki paralok kiba lah ban ïarap lem ïa nga. Ngan siew da ka pisa ïa ka tiar ba ngan buh hangne ha ïing jong nga, ba nga la shna kane ka ïing kaba rit. Kane ka ïing kaba rit nga la shna bad nga mut ban buh ïa kine ki tiar Khasi. Nga ngeit ba ka long jingmyntoi, namar ba kane ka jaka ba nga sah hapoh Mawlangdep ruh ka jaka kaba jan. Haba ki leit ki wan ki khynnah skul, haba ki wan jngoh ïa ki tiar put tiar tem, nga ngeit ba ka ai jingmyntoi ïa ki, ba kita pynhun ruh ïa ki ban ïohi ïa ki tiar Khasi, ba u long shuwa u man shuwa u pyndonkam ïa ki tiar Khasi. Hangne don ka bisli kaba pyndonkam ha ka hima, kane ka hima Langrin Hyndai. Don kine ki bisli, kane ka tanglot pyndonkam ha ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Kane ka bisli, te mynta khyndiat ngan pyni kumno ba ngi put ïa ka bisli. Mynta ngan put shaphang kano ka likai shempap. Nga la put hapoh All India Radio ruh kane ka bisli. Ap kynshaw haba rwai. Khamtam haba ngi ïakynhoi, ne u kynshaw u pynlong da u skaw, u kynshaw haba. To kine tiar thymmai kum ka sai tara. Nga la teh da kitu saw tylli ki ksai. Bad nga la tem te shisha ka ai ka sur sawa, ka ai ka sur ba sngewtynnat bha. Hooid nga dei u kaitor jong ka All India Radio naduh u snem 95. Te la jan 25 snem. La jan 25 snem ha ki snem ban wan. Hynrei ngam pat lah ban ba rwai ban tem ïa kato ka sai tara. Nga dang tem da ka dui tara, ka sai tar, ki ksing, ki padiah, ki kynshaw, hynrei ïa kane ka sai tara bad ka shi tara ngam pat tem hapoh All India Radio. Te nga ngeit ba kane ka jinglap thymmai jong nga ka long ba myntoi namar kane ka jingtem Khasi ruh ka long jingtem ba sngewtynnat, ba shoh mynsiem. Bad nga ai kyrteng ïa ki ruh nga jer kyrteng kum kata ki. Nga ai kyrteng ïa ki, ki tiar da kaba nga lap ïa ki, nga pynïasyriem ïa kata ka jingtem. Balei nga sa ong ka sai tara, namar ki ksai jong ka ki ïadei, ki hap dur. Te la tem ïa baroh lai tylli ki ksai. Kato ka sai tara kaba jrong, ka bym don shanari, ka sai tar ka don shanari, hynrei kato ka sai tara kam don shanari. Te ngi shu tem kumto kum ka dui tara, hynrei ki ïapher haba sngap. Ngi shu ong ngi ïohi ka dur ka ïadei, hynrei haba ngi leh pat ka ïapher, haba ngi tem pat ka ïapher. Ka long kumta. Nangta kato ka shi tara ba nga la lap thymmai ruh ba tem ar tylli ki ksai. Te don kato kane ka jingrwai ba ka mih sur. Ba don kato kane ka jingrwai ruh kam mih sur namar kam ai ka sur ba pura, ka sur solo kum ka dui tara kaba tem shon lai tylli ki ksai. Namar ar tylli ki ksai ka dang long ba dkoh. Te kam pat ai ka jinghun ïa tem. Hynrei ngi sngewtynnat nang tem kito ruh ha ka jingtem Khasi jong ngi. Ka sai tara kaba la lap thymmai da ka jinglap thymmai jong nga. Nga shna mynta ha u bnai May bnai June ha ka por lockdown, nga shna kane ka jingtem, kane ka sai tara. Nga la lah ban shna ïa ki ksai, nga la lah ban pong thliew, nga la lah ban arrange ïa ki ksai, bad nga la lah ban tem. Nga ngeit ba shisien kane ka jingtem jong nga ngan sa kynud ha radio, namar nga dei u kaitor jong ka All India Radio la 20 snem mynta. Te kane ka shi tara, ka mut kane ka sai tara kaba nga lap thymmai. Nga sop da ka snieh bad nga la teh saw tylli ki ksai kum ïa ka dui tara. Hynrei ka sur jingsawa jong ka ka ïapher bad ka dui tara. Ka dui tara ka ngi hoi ngi tem baroh saw tylli ki ksai, hynrei ka jingarrange ban khwat ïa ki ksai ba tem ka ïapher ka sur jingtem, ka ïapher bad ka dui tara. Ïa ki tiar tem, ki tiar tem baroh naduh ka nakra, ka besli, ka tanglot, ka tangmuri, kato u kynshaw, nangta kato ka ksing tup tup, nangta ka padiah, nangta ka tangsong, nangta ka ming, kito ki tiar baroh nga shna hi da lade hi. Shang mynne shi mynta hapoh kane ka ngi ong ka Meghalaya ma ka state, ha ka state level ngi la wan ka first prize. Ha u 2018 ngi la wan ka first prize hapoh state. Te na ma ngi represent na ka block, na ka block te ngi represent na ka block, na ka district, ïa ka district nangta ngi wan ha ka state, na ka state level ha ngi la ïoh ka first prize. Te nangta hapoh national long la ïashim bynta ka national, hynrei ba ïashim bynta bad kawei pat ban ïa tem, ban ïa put. Te ki ksing jong ngi shane kim ïahap, ha jaka ba shit nga la leit ban ïashim bynta kylleng kylleng hapoh Delhi bad kawei kawei. Hynrei ki ksing Khasi jong ngi lada ngi rah kylleng kylleng, namar ka ding ruh ka dei ka ding kaba don ha jaka ba khriat. Ynda ngi rah jaka ba shit kumba shi taïew ar taïew, nga lap ba ki ksing jong ngi ki pait noh. Kum ha ka national hangto hapoh stadium national hangto hapoh Guwahati, ngi la leit baroh kawei ka North East ban ïa exhibition, ban ïa tem, ban ïa rwai. Ar taïew ngi la sah hangto ha u 2017, nga lap ba ki ksing da ka jingshit jong ka sngi ka por por em, ki ksing jong ngi hangto ki pait noh. Namar ka jingtyrkhong, ka jingshit jong ka mariang. Te kumta kine ki tiar Khasi ka ïapher, kumta ngi hap ban buh, ngi hap ban buh jaka ba long pjah, ba ym dei long ba, ym dei ba long shit than. Kine pat ki ksing kyndoh. Kine ki ksing kyndoh nga buh hangne. Te haba ngi tem ngi sa pynpyrkhing ha ki. Kine ki bom. Kine ki bom ba phi mynne ngi ïa tem lang ma ki. To ka padiah. Wong wong. Kane ka dei ka wong wong ka pyndonkam da ki. Shynrang haba leit lum leit wah ki tem ïa kane. Ki tem ïa kane bad pynwan dur da ka shyntur. Kane pat ka ming ba la tem tang ki kynthei. Haba ki leit lum leit wah ki put ïa kane lynti lynti. Sa wan rwai. Noh noh kali kai la kut la wai. Jingim jong phi ka la ïap stai. Khlem don i ba, khlem don i kong, marwei phi sa ha nongkyndong. Ngan put ïa kane ka ming. Kane ka mut ba ki pyndonkam tang khynnah kynthei pat ba samla. Ki leit lum leit wah lynti lynti, ki ïaid shuwa ban poi sha bri, ki pyndonkam da kane, da shna da ka sik. Da phi pit ïa ka sik, phi pom thla, nangta ka sik ba la saw bha, ka ai ka sur sawa ba sngewtynnat bha. Pyrmit ruh kaba shuwa ban thiah ki samla lut, ki samla kynthei, ki put jai ïa kane ha la trep. Katno ka jingsngewtynnat kito ba don marjan, kiba thiah lang ha ïing, ki ïoh thiah jai. Nalor ki tiar tem tiar put, ka Batesi TV ka la lap ruh hapoh kane ka ïing sah jong u Bah Dominic ïa ki tiar ba la ju pyndonkam da ki mynbarim kum ki khoh, ki kriah, ki sum bad kiwei kiwei de. Ka long ruh kaei kaei kaba sngewtynnat pat ban tip ba u Bah Dominic u dei ruh uba ju don bynta ban leit rwai hapoh ka All India Radio Shillong. Bad ïa mynta une u rangbah um hun satia tang ban kun ha lade ïa ka sap ka phong kaba u don, hynrei u da hikai ruh de ïa ki khun ki kti jong u ba kin dup nang ban tem bad ban put ïa ki tiar tem Khasi Nala. Ki saw samoi kim ju leh noh eh. Haba slap ka ler ne ra. Tang step nga u mih ban trei hapoh lyngkha u sha. Ka knup ka trap ma tyrpeng u wah. Bad la kaba mokhiew. Ka wait ba ne ba kti u bat, bad la ka jai sikhew. Kum jingim ma nongrep phi ïoh na eh. Suk ba kam pyrthei um tim. U suk u hun u shaniah U Blei, mynsiem dur khmat kam ju leh. Mynsiem dur khmat kam ju leh. Oi, nga la pyrshang katba lah kine ki jingnang jong nga. Nga la sam lem ïa kiwei ban hikai. Ki khun ruh ki la nang katto katne ngut. Ki khun ki la nang kumba saw san ngut kiba nang ban tem. Ki la interest ruh ïa kine ki tiar tem Khasi. Naduh ki ksing, naduh ki padiah, ki besli, bad kiwei kiwei jingtem. Te nangta nga la ïarap ruh khamtam kine ki khynnah kiba leit klas, ba leit music. Hooid ki la wan ban ïa pan jingïarap na nga. Teng teng ki la shu phone. Bad teng teng ruh ki la wan ha ïing. Te nga la batai ïa ki, nga la ai jinghikai ïa ki. Nga ngeit ba ka long ba myntoi namar ba kito ba leit klas, ba leit MA music, kiba leit ïa kine ki traditional, te bun ba ki wan wad jingmut ïa nga, ki wan ban thoh assignment, te nga la batai kumno nga la shna, kumno nga la pynwandur, kumno nga tem, kumno ka bit ban tem. Te nga ngeit ba kito ki khynnah samla kiba dang donkam ïa ka jingïarap jong nga, nga kloi ban ïarap ïa ki. Wat la Ngim ïohi ruh nga lah, phi lah ban phone ïa nga. Namar nga la ai number phone. Te ka long ka jingmyntoi khynnah college kiba don ha Shillong, kiba leit ha Saint Anthony's, lane kiba leit hapoh Lutheran University, lane kiba leit ha kino kino ki music school ba dei ki traditional. Nga la pyrshang katba lah ban ai ka jingthoh bad batai ïa ki ba khnang ba kin lah, khnang ba kin long ka jingmyntoi ïa ki na ka bynta ka pateng pynwan. Ka dei ka syiem jong ka jingput ka dei ka tangmuri. Baroh ka jingput kiba jar kano kano, kiba saba kano kano, hynrei hapdeng ka jingput Khasi jong ngi, ka tangmuri ka dei ka syiem. Ka nakhra, ka jingheh ka nakhra ruh khlem ka tangmuri ngim sngewtynnat. Te kato ka dei ka tangmuri ka syiem jong ki tiar put tiar tem Khasi. Kine ki kynshaw ba ngi pyndonkam mo, kine ki kynshaw rnong. Te ngi nangta nga wan hangne ngi lap sa kine ki padiah. Haba ngi mut tem te kine ngi sah pyrkhing. Sah pyrkhing te ka sa sawa kane ka ksing padiah. Ïa kane ngi ong padiah. Te padiah hangne ngi don wei, ar, lai, saw, san, san tylli ki padiah. Kane kawei pat ka ksing tup tup, ka ksing leh niam jong ka Hima Nongstoiñ mynhyndai mynba thang briew. Kane ka ksing tup tup. Kane ka mirang. Kane ka mirang ki ïaid lang bad ka torchor ba ngi thang briew lane ngi thang briew lane ngi leh niam, to ïaid jingtem Khasi. Nga dang angnud shuh shuh ba la kumno kumno ki district khamtam ïa ka West Khasi Hills District, bad South West, nangta ka East Khasi Hills, hooid, nangta ka Ri Bhoi bad ka Jaintia, bad ka Jaintia la kumno kumno ki don ar tylli ki district, ka South West bad ka West Jaintia Hills, ba kin don la ka jong ka jong ka mini museum ban buh ïa ki tiar Khasi. Ngam ong tang hapoh district la jong. Hynrei kiwei pat ki district ruh khnang ba ki pynsuk ïa ki nongleit nongwan, ki khynnah samla lashai lashisngi kiba leit skul, kiba kwah ban ïohi kita ki tiar put tiar tem Khasi. Nga angnud, nga kyntu ïa ki bor, kiba, ki bor ka sorkar kiba lah ban ïarap. Shna kawei ka ïing bad nga ngeit ba hooid ngam lah ma nga ban donate ïa kita ki tiar tem hapoh district la jong, da nga kop ba lada don mano mano ba shna ïa ka ïing, nga lah ban donate bun bun tylli ki tiar tem. Hynrei kiwei pat ki district te ngam lah ban donate. Hynrei nga la angnud ha por jinglong CEM Bah Pynshngain, nga la leit ïakynduh markhmat bad nga ong peit haba ka don kata ka museum jong ka District Council, te ka jaitbynriew, te nga kloi ban ïakynduh bad kumno ki tiar tem ngan lah ban ai ki. Hynrei kane ka la kynjah noh bad ka long kaba sep ei. Te la kata ruh ngan ym dup jingkyrmen ba shisien ka sngi ïa ka jingthmu babha nga ngeit ba ngin sa jop bad ngin sa ïoh jingmyntoi. Khamtam ïa ki bor ki district kiba lah, ki lah ban buh ki tiar Khasi. Kam da rem, la kumno kumno kam da rem. Ym da ka ïing la kumno kumno, ïoh tang ka ïing kaba 30 phut bad kaba 14, 15 phut. Te la lah ban buh ki tiar put tiar tem bad ki tiar kyrshah ruh Khasi. Te nga angnud ba shisien ka sngi, wat la ngam lah ka bor jong nga marwei, hynrei lyngba ki jingïarap jong ki paralok, te nga dang angnud ba ngi don la ka jong ka jong ka district ïa ki tiar ban buh, khnang ka pynsuk ïa ngi, ka pynmyntoi ïa ngi ruh ba ngin lum thup ki tiar jong u longdien u mandien. Ngin ym hun ba kan shu jah rngai noh, hynrei ngin lum thup na kawei ka por sha ka por bad ngin buh tyngkai ïa ki mat ti jong u longshuwa u manshuwa. Kane ka dei ka khana tang ba ïathuh khana naduh por hyndai ba shuwa ban wan ka duitara, wan shuwa kane ka shitara. Don tang ar tylli ki ksai. Ar tylli ki ksai u Khasi haba u tem um ïoh ïa ka sur ba biang, kumta u shu wai bad ïaid la ka ïaid bad ka suki ba suki u lap, u lap sa kawei jingtem kaba dei ka duitara. Kane ka dei ka shitara ba don tang ar tylli ki ksai. Kane ka dei ka shitara. Te hadien kane, kane jingtip mynta ka la jah rngai noh na jaitbynriew jong ngi. Ki tu khana ba mynshuwa u Khasi u pyndonkam da kane ka. Ki tu khana nga sa wad bniah, ba mynta nga sa shna, nga sa oi shrong, bad shisha ka long ka jingtip ba sngewtynnat. Shisien ka sngi ngan sa ïohsngew ba ngan sa ai jingrwai hapoh All India Radio. Nga sngewtynnat sngewkmen ïa kane ka Batesi TV. Te ba ka jingangnud jong nga, ka jingai khubor jong nga ïa ki khun samla. Phin nang khih nang ksait, phin ïohi ha kine ki tiar. La ka tiar hapoh museum, hapoh Art and Culture Shillong, hapoh State Central Library, nane kylleng kylleng pyrshang ban ïeit ïa la ka jong ka tynrai. Ka jingmut aïu kine ki tiar tem, bad ki tiar tem kiba kumno, ngi long ki ba riewspah ha ka tiar tem tiar pud jong u Khasi. Ka pynurlong ka dohnud jong ngi. Haba ngi ïa tem lang bad ki tiar tem na Western music ruh, kine ki tiar tem Khasi jong ngi ki ïadei. Nga lap ka tok ne, lada phi tem lang kine ki tiar tem Western kum ka drum, nangta kum ka electric guitar, bad kiwei kiwei ki tiar tem ruh. Kine ki tiar tem Khasi jong ngi ki hap tara, ki hap dur, ki sngewtynnat bha, sngewkmen bha, katba ngi dang ïa combine lang ki tiar tem lei, kata nang sngewtynnat. Te nga ai khublei ïa ki khun samla, nga ai ïa ki to nang wad, to nang pyrshang, to ïeit ïa la ki jong ka tiar tem, to ïeit ïa la ki jong ki culture, to ïeit ïa la ki jong ki tiar ïing tiar sem ba ngi lum thup ha ka jaitbynriew jong ngi. Te katno ngi sngewtynnat, ngi sngewriewspah. Haba ngi leit shane shatai ngi sngewkmen, khamtam kine ki khynnah ba pule. Ynda phi leit shawei pyni ba kine ki tiar tem jong ngi, kane ka tiar tem Khasi, kane ka tiar tem Khasi, ngi sngewkmen, ngi sngewtynnat. Namar ba haduh mynta mynne nga la leit shim bynta hapoh Delhi. Te nga shim bynta hapoh Delhi, napoh ki state baroh jong ka ri India. Nga lap ka ri, nga lap ki Khasi jong ngi bad ka Meghalaya jong ngi kam don ka Meghalaya song. Ynda ngi ïa rwai ka Punjabi song, ïa rwai lang, ïa thap kti lang, ani shu shngaiñ bha. Ynda ngi rwai ïa katu ka Marathi song, ïa rwai lang, ïa join lang, ïa kmen. Mynta ngi poi sha ka Meghalaya song, ynda la poi ïa nga, nga la ïeng ha rynsan, ka Meghalaya song ka dei kano ngam tip. Te kumno ba ngin ïa rwai, ngi hap rwai noh ka Khrim u Pnar ruh, kata ka dei tang ïa ngi Khasi, kam dei Garo. Te kata ruh ka pynhun ïa nga. Ynda nga wan phai na Delhi, nga la leit markhmat bad u DC, u Bah Sil Kharlyngdoh. Nga la ïathuh ïa kine kiei kiei, u la ong ïa nga, ani shu lyngngoh kata ka culture Khasi jong ngi, kam don ki tiar tem. Hooid ki tiar tem ki don, ka art and culture ka don, ki education ki don, ki minister. Hynrei kata ka jingrwai hapoh Meghalaya song kam don. Te ngi la pyndum buit, te ki khynnah samla jong ngi kiba leit pule kylleng kylleng, haba ki ai ka rynsan jingshad, ka rynsan Khasi, lane ai Khasi ruh ka kam don, ka don da Khrim u Pnar, lane ri Khasi, ri Khasi, ka thew tang ïa ngi Khasi ba Jaiñtia, u Garo pat long ba lang lehbeiñ. Ka don kawei ka jingrwai la shna mano re, te ngam da lah ban rwai kata ka jingrwai. Ka don ka la adopt nangno re nangno, ki ong, kam ong Meghalaya song, ka ong Himalaya song. Te ynda la ong Himalaya song, ïa rwai kata ngim lah ban, ngi sngew ba ka pynhun ïa ka dohnud jong nga. Kane ka sitar ka dei jingtem Khasi, naduh u barim bajah la teh ïa ka da ki ksai, da ki ksai steel. Bad ka sur sawa jong ka kaba sngewtynnat bha. Jingtem u Khasi jong ngi khamtam ha kane ka hima, ka hima Nowbo Sohphoh, hima Maharam bad hima Nongstoiñ, ki ïa tem ïa kine bad ki ïa shad jingshad itynnat. Tang haduh mynta mynne ngam pat lah ban pynmih kata jingshad namar ka jingbun kam jong nga bad ka jingbym lap jong nga. Hynrei shisien ka sngi ngan sa pyni ha ka pyrthei ïa kita ki tiar tynrai ba shad tynrai jong kane ka jaitbynriew, jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Kane ngi ïohsngew barabor ha ki All India Radio, ha ki Doordarshan TV ruh ngi ïohsngew barabor ïa kine ki jingtem Khasi. Nga ïeit bha kine ki jingtem Khasi. Ka jingkwah jong nga shisien ka sngi ba kine ki tiar tem Khasi kum ka sitar, kum kane ka sitara, ka saitara kan ai pynum mynsiem. Da kumno mei nga lah ban klet ïa ka jingleh bha jong phi. Kylleng sawdong phi her ban pynbiang ïa ngi. Shikot i jaiñ sala mei ïa nga ba phi lai. Ngan ri phi pynsum. Ha ko siwa phi thum. Ha shadem phi kdum. Nga kumno mei nga lah ban klet ïa ka jingleh ba jong phi. Kylleng sawdong phi her ban pynbiang ïa ngi. Shikot i jaiñ sala mei ïa nga ba phi lai. Da la i bor bai mei ïa nga phi khlem tyngkai. Nga long ren ñiang mei ïa nga ba phi lai. Ngan ri phi pynsum. Ha ko siwa phi thum. Ha shadem phi thum. Nalor ka sap rwai bad ka sap tem, une u rangbah u dei ruh uwei na ki nongthoh kot. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, une u rangbah u la pynpaw ïa ka jingangnud ban ïoh shna noh ïa kawei ka museum kaba rit, khnang ba un nang lah ban lum ïa kiba kum kine ki tiar, bad ha kajuh ka por u la ai jingmut ruh ïa ka sorkar bad ïa ki District Council ban tei ïa ki museum kiba rit ha man la ki district, khnang ban ri kyndong bad ban pynneh pynsah ban tyngkai bha ïa ki tiar put tiar tem tynrai jong u mem barim kumba long sha kiwei pat ki jylla jong ka ri India. To nga la thoh ki kot, nga la thoh ar tylli ki kot, kawei ka kot Ka Syrwet u Mynnor, nga la pynmih 2002, bad kawei ka kot ba nga ai kyrteng Wat Klet ïa la ka tynrai. Te kine ki kot ba nga la thoh, nga la wad bniah. Te nga la wad bniah, nga la thoh ïa ki sor Khasi, nga la thoh ïa ki tiar tem Khasi, nga la thoh ïa ka jingmut, ka mut aïu shalang, ka mut aïu rilang, ka mut aïu hima 148, ka balei ka mut 148. Te nga la thoh ïa kita, nangta katto katne ka mut aïu Maweit, ka mut aïu Nongstoiñ. Te mano ba ai, balei nga sa ïoh ktien Nongstoiñ. Bad kumta ter ter ngam lah ban ithuh mynta, hynrei bun ki tiar, ba bun ki kot lyngkdop ba nga la thoh, ki ai jingmyntoi lada phi thied ïa kito ki kot lane phi pule ïa kito ki kot. Te kito ki kot nga la thoh shaphang ka dong jong ngi, shaphang ka thaiñ jong ngi, shaphang ka jingmut jingpyrkhat, uei u sordar, uei u rangbah shnong, uei u headman. Te kumta ter ter nga la thoh ïa kita. Bad kine ki leh dei jingpynmyntoi ïa ki imlang sahlang. Bad nga ngeit ba da kaba phi wad bniah kumne, da kaba phi pule ïa kito ki kot, nga ngeit ba kan ai jingkynhun ïa ki khynnah samla. Namar kato ka kot ba thoh ba nga, kiba leit klas ruh ki sngew ïadei, kiba shong dukan ruh ki sngew ïadei, ki pule ha ïing ruh ki sngew ïadei. Namar ka kot ba tei ïa ki imlang sahlang. Ki tiar tem Khasi ruh mi lap hangta, ki tiar tem Khasi kum ka ksing tup tup. Ka mut aïu ta ksing tup tup. Ka mut aïu tu saitar, nga la batai, ka duitara, nga la batai. Te sa tang kine ki artylli ki tiar tem Khasi kaba nga dang lap thymmai, kum ïa ka saitara bad ïa ka sitara, kam pat rung ha kane ka tiar tem, hynrei nga la thoh kynja script kaba lyngkot ban batai ïa kine ki tiar. Te nga ngeit ba to mano mano ba donkam ban shim ïa kine ki tiar tem jong nga lane shim ïa kine ki jingthoh jong nga ruh nga kloi ban ai, ngan ym khapnap, ngan ym ong ba, oh, wat ym shim ïa kine ki tiar tem jong nga, ngan ym shah, em, nga shah. Lada phi pyndonkam tang ba la ong ïa kane la sot da kaba thoh uta uta. Tang kata nga ai kylluid ba kin ki pynmih da ki hajar kopi ruh nga ai kylluid ïa ki khun samla lane ki rangbah kiba don ka jingïohi jngai, kiba jngi ïa kane ka kor sor Khasi jong ngi, kiba jngi ïa ki tiar put tiar tem, kiba jngi ïa kine ki khoh ki prah ki knup bad ter ter. Nga ai kylluid mynsiem, ym dei ba nga ong ba balei phi shim kopi na nga, hynrei nga ai ba kan long ka jingmyntoi ïa ka pateng ka ban wan. ksiar ba iwbih tam ba pu kylleng ka ri. Ko ba ïeit ba thep ba mynsiem la jia i dur jong phi. Syntiew ksiar ba iwbih tam ba pu kylleng ka ri. Ko ba ïeit ba thep ba mynsiem la jia i dur jong phi. Lada la ïoh i mei, lada la ïoh i pa. Wat khuslai ei ei sei lo por ba dang samla. Ha une u snem thymmai ngin sa ïa shem lypa. Ko ba ïeit ba thep ba mynsiem jingsuk kan sa wan. U shang shi kyndup kwai. I mat ha u khlem jingsngewsih baroh ka suiñ ka shai. Mynta ki ong ba ka pyrthei stad. Ki beiñ ïa nga u riew jakhlia. Kim tip ba nga long u kynrad ki khmat kiba i shongkhia. Kum jingim ma nongrep phi ïoh na ei. Suk ba kam pyrthei um tip. U suk u hun u shan ïa U Blei. Mynsiem dur khmat kam ju lip. Mynsiem dur khmat kam ju lip.